kawai kadai ka platform, but kawai kadai ka timing. Naskwa gunung pi, ba larpi don ka sabro, larpi don ka platform, ka syam jinjar pi, ba pani ya kata ka sab ka bom ka jompi ka baksidot. Hakajinga Cup Football Tournament balapanya da Meghalaya People's United Forum, Ribhoi District, na padengki arpu saw kunhon, ki balapoi ka final Shillong ka Mawiong FC bat ka Umsaw-Nongbri FC hakalai tari unai lur hamadan pahambir. Kajinga kun bandra eka nam lado hakate ka lumpung kralong ka ba itenat bat penketik jengmut bahas ki nong Kirshan ki arti ki kunhon ki balapoi ka final. Hakate ka seni penkut eka lumpung lekai football lawan bansaki da uba dapoi 1 mi lalu Presiden MPUF Sengkme, Presiden ke United Democratic Party Ribhoi District uba Donbok Khamdeng, uba Michael Karhunai Secretary UDP Ribhoi District, uba Las Marngar Usamla Jackson Sotun lembat ki padba no petkai. Ka Mawiong FC kala Kyrthiaw ka Umsaw-Nongbri da ka ar lanor bat kalara eka nam ladu bat eka song pisa arpo Hajar Tyngka. Katba ka Umsaw-Nongbri ka habban hun ka kerdan baar bat ka song pisa ka ba shpo Hajar Tyngka. Ega jele kai mentah kalong ba pihak Malaysia mentah tang art legitim. Shen ka for kan sawan kanam slam show. Hagaba baro pila Malaysia mentah. Bat kata ka ji mentah kalong how Hajar art huai. Kaba omdei shu tang kini kinang paniat omdei shu tang ki players amdai shu tang gitu ki tim ki baya sim mentang grand final andai haga Hajar fulai baro gila ban pani ya sap ma ya ga phong ke jingi ya jing timet ke jing champang ke jingi komno bangin pentulun ban penya chaprang na ga banta ga roi ga par ga bhaga me ya shong shok shong shingan haga banta jong ga ne ga dong ga than jing ha tharai pi so tho ya ga ta ga banta ganam dan ka man ngam jileu than ha ga ta andai karpang haga ne ga si na ga banta ga ne nagaliang jongi ki bedan lang han ne ya Aisyah ya kajing semua kajing ai kublai ke berpang ya kene ke seng halang ke bala sim kajing klik ban panya ya kene football tournament bangang scam bang ko magal sedang nadu ban kom ha ka kom ke bebit ke babiang bat ki pen kun roi ka ha ka jing bet jing biang ke bakhandan kan ko no jing thot kajing ko lane ke jing kan ram ha kajing panya ya kene football tournament ke jangki handai tang ko wei ke ngaswa ban kan tu nakaliang jongi kung ki parlok lera lang hagane ka por kalang ba ngikbe lenti bagane ka dong ka than ke chingi mo lamba gane ka jia kendo ne om tang bang isu kbe lenti tang ban job ya ka jia kan ne ka wan ra ro ya ka ji tli ka jilang kawai ka ji thu I thang mo Kawai kadai ka platform, but kawai kadai ka timing. Naskwa gunung pi, ba larpi don ka sabro, larpi don ka platform, ka syam jinjar pi, ba pani ya kata ka sab ka bom ka jompi ka baksidot. Handrai, siya kumen ya ka seng ka jongi ka balai pi ya ka platform. Wala ka long ka barit ro, handrai syam ya ka long tan ka jing sidang. Nang ne shikmat, hinsa po sa platform ki ba kam hai, ki ba pila 100% ya ka ri ka jongi, shapo what internationally larpi try shito. Teka kabar padi ke timing hidai ban tip kumno bat penon kam ya ke timing ke jongpi namar ba hidai ban nong ta player ubanan banyale kai wat ya ka to ka 1 minute ka last 5 minutes jong ka game hila kan change ya ka game lamba ka skill ka talent ke jongpi lara pi play football tam ha tu ki kanta ki ba pi dangap ka por ka dakar hai pi ngau pi pa film nong ta player ba best player hi ba best ula ban ton over ya ka game Hapdeng jong kita kisan minute jong ke last match. Dengan squad menong pi penon kami ke timing, ha ke right purpose, ha ke right time. Kenang ba henlong kita ke players ke batubit.